dia sini kan khot ka hai kalendang ka basopo ha kalendang ka basopo bu perkun ikan mau kan diang ba utu orang ba kinong rak khuri andala la yo biang ka rak khuri ulah klet no i ka jingkar pat ka jomu Joseph ci na ka tu ni pit mentah des na kan khot ka kan nai ter kan don pa de ka jing so ka habaki ka poi ka kula yo pharu bom don chu nong batai ong tani ka khot ka kan dai ni orang ba kinong rak khuri kan mau ya ka ka jing siam ka jung haying mandi ba ni so tan na ya kan ni ka jing ong ka jung ong men ha khawat jung pharu ong men ta shisha nga kan mau ya la ki jing le tuna atau kan de ki jing le ni kan kham ya mir da ong ba men tang kan mau sha bang la klet ya ka ka ba na hab ban ya thu atau dia ada kemta kan kami rap ini ban peteng ya ka ba ya kendu kan nang ba sau pho ba ha kan jing pli biang ya kan ni khana yo tu nang rak khuri ha kan ka khot ka kan dai te ka khot ka si kho ka pen kan mau ya ka jing ya thu jong ni nang rak khuri halau jong u kan rak jong u haru la bitar ki laki sekri to kala ban nong ka tin kham khor deh ban direct bet ya usim tumta kala ban ila ban kham jam ha do ong ba kan mau usim kan ba men ba mula bitar laki jong sekri bat mula set yana ha ka ying mendi ka ying orang ba kinong persi yana kan orang ba kinong set ku dan ya da kumta ka perkhat jing ki kasi ngi so ka jam dan re namar kan ni ka kombu khanani bade kira bi usim kham halo re man pen iya ka bor ada ki pen dan kam pharo kalau kum ka statement ke ban ya thu iya ka jing sisa ka ba pharo kum nok sensar umra bangan ke kalau kan ni ka di ka kom kren ka babu u ha ka kerdam ko di bandang to da ka jing thu ang ni ya ka ba ula le klet kalong kodo ya la di dei ni nong orang ba kinong rak khuri bu sha set bendi khayin jong nong pasti ya bat ya ni orang ba kinong set kepung te ka khot ka ba wai kawan ra me jing pos niu pen kan mau te ya thu ba ki pos niu ya ka jing pos niu ha ka ju kamit ba arbon kataru kat kum ba ka syong kata ka jing pos niu la ka jong te ka khot ka ba ar de uni unong orang ba kinong rak khuri u ya thu ba ja yu pa de ying bendi ka don ka jing pos niu bat menta udon uli usam la ukun ja Hebrew hangi mesin ong u uli yang cha set bendi syakri orang ba kinong pasi isto ba ni company tu ni kan bat kira ya tu ke jing pos ni kum tu bat ada batai ya ke jing pos ni nai anta kataru halal la ka jong ba ulah batai ni u kun ja Hebrew bat kat khot ka bakhat la ke tu ba kumba ulah batai kumta kalajia yang la kan tiu pat la ka kam ba yau ta uwei Lastian to hadu ong tu swa kai ki bengi i ni ka dei ni em ka jing teng ni kalau nang ka ba so is no ka jing sto ni ka jalan khat pa ya ka jing ko sniu pharu myo jubab nang nong ru te kamut ba uni orang ba kinong rak khuri uyo sngo em ka jing kran yung pharu kin kiwe nama dai tam bu ba jan tu pharu te hak ta ka jing sngo te mo u ha ban volunteer ya haban bala dah tei myo jubab belim persyang lo hang ni kanum debut cerita kalau bangan la siam la ka jing im leman ada mat ya ka kusi pun nak living persiang kata ka wei mam perkhat kum ni uni nong rak khuri namar ba udei ubri ubayatrei ubatrei ka kam ka ba ai service use imparo tamo ya jan ma use imparo let's say kadang kajing ban kia jong jing pos niu la ni kajing bom hun ka jong pharo ya kajing batai jong ina batai pertong jong ru start kri jem tu i us im pharo bo susi na ban kia te uni ru imat ka ban kajing ban kia ya uro namar kan dan me ka connection ka tu kajing so e lo jong im no service man ka singi wa ka ba ar par imat kata ka ba kum kata ro kalen shop ya kajing mod jong u ka pan long yu ban kan mau ya ka bla nama kum kalong haba pen kut yang nong masa pau tu mut kelam kan mau isu
ya ka la jam mo tai sokot hat nong Joseph sokot hiang mendi uni la aklat tamot lapoi kata ka khep ka kutlan ka jong pharo himat kapan kia ya uro ka penlong ya uro man kan mau bat usalong po nong pun jingke man ya thu pharo ta ka wei sana poin bah ne hang ni hapor ka ba uni nora khuri u batai kata ka jing syam jong hiang mendi ya pharo batai dong mai par introduce kum usyakri jong orang ba hiang mendi ya kami dah kawai ke introduction dah. Kami dah kawai introduction ba usyakri jong unong service jong unong abendi ula batai jong pos ni. Kam cuma ong ba uta usah aset bendi ni uta koi di ula. Kani kapan perkhat ngate kalom ni. Hato katu ke jing aset bendi jong Joseph kadai karai ka ba one naga level ka ba khamat. Apo man yung paro. Namo bo paro unum tip kata. Kabar. Ni hatu ka jibran kami kan tien usyakri jong unong bendi hatu ka dega kawe ni ka kom pu tien kanang man pensuk eu paro bon pedang ngamudul do ong de koidi le ni unong syaset bendi ole siu paro nom la pedang ala poin sa sista nama bala da pen itu yau Joseph kum no syaset bendi ti uni orang ba jong kinong rak huri hato long lagi phai ni long so phomo hapor gidah yang beli qi u kum koidi ne ki i kum syakri na makan de ke jing siam ke de koidi kemut ulong para koidi kini rengkat kat mulai hapo yang bendi ni i ba u Joseph de u koidi kar hakar kom trekam ko i kum ba ulong syakri jong ni orang ba ki dang pasi takamot na ka jing siam ka jong Joseph bat orang ba ki nang dak khudi u Joseph idei u koidi kamot udei u syakri jong orang ba ki nang pasi ti kata kan dei ka jing le ka jong Joseph hi ande ke di jing sandu dong boleh poi ka jak buram ni la tak mentana ka jong koidi syakri jong syakri nei ti lawan keren menta ple akhmat jong pharo Uparo kaji mo jeng berkhad kalau hinong keren bertong bagi dusta ini ke balong hajrong ti menta pade lada dei usyakri ka khamjam uparo pan perkhan balada uni unde Hebrew nakawi pade ka jat benriu uni udon ka benta ka bala hadu kata pun kot ka jeng syakri mo takla milam nong umrah ni nong orang baki nafasi tidak uni udon ya taka bor na ubli ban batai jeng pos ni berkerbaja sakanta tekan nong kum no nong haru stam em mo haru ko kalian udon ka jong jong suntu mental pendung ya u Hebrew kemudian nak jeli lejong ladu jeng kerman teman-teman pain siapa ni kan jadi jong kinong wei nyot yang hujung kerban nantai bau ni wei thui urute wong ka sisya ulama kan wei thui ulama kan kabamut ka jing thu jong ni ra khuri ha pharo de ya thu ya ka e ushi asngo ya thu ka e bumat mo tin phaleng he preach what he have only practiced and he preach what he have only experienced kan Tadi basu ni naskor dan jadi yang kata kayak kalau ada mat ngai tu. Kasih orang tahu sih usap. Kata nong kami kajingja yundi nong rak khuri jong usti yang baru. Kajaru nomor ba uparu yang barai kata. Banset along banset si bendi yundi orang bah kena rak khuri itu nong orang bah kena sekru di paru yang barai. Banset paru nomor kelak dan asinan. Nongkan mau. Wan penyok kambiang uru uri paru. Aksika. Tebo penyak betuwe ru di paru. Tudang kan mau baka ke bau ni nong batai di mendi ula batai tu di pos ini ka jatek kum ni. Ti kalong ke benta ka ba paru mentau unha perkhat bun si. Dengan pedang dengan kentanya kecil. Ti
Thì nak ai pada kejingjang ni siam tu khot ke bakat sau bau paru ya menjur kata bau khot u Joseph. Padong ni bekila let si bendi bat banwan ju paru Joseph ul hapat pengkare ya di. Kali jing ang uru ulaki le dia kama udah sum udah stay udah lifestyle wakan. Nomor Kaman lek kan harus ieu mah. nomor ulong tai tang usyakri jong Undang orang ba akinang pasi. no. Hakaji kabajing siya udah hiu koi di. Benda dikira wan nang tapat de. Uhab ban kre ban pau khot us iem takani ka di kijing pun kre. To ban ki yele di ban pli ki jen khum ban ban ju pharo. Ta ka khot ka khasan. Pharo u yathu u Joseph siapang de ikut jam le. Pos niu bat dan balak ban batai yaka. Shimit hu ne utip siapang ju Joseph de ong de ngala bana siapang ju be bermena ban sngap ke jing pos niu bat ban batai yaka. Gistro magani mo. Kaji pos niu kajia. Henry kam simi siwa kajing batai. Joseph ulong snap bat so batai di. Tong itna di kerkombu katin ni ne. Ngala bana siapang ju be bermena ban sngap ya kajing pos niu ya ka ban batai yaka. Kalau ngistelap mahitane namar balong barobor unong snap ya kajing itu jongki wei kamdei kemajam Ban mela ban sngam. Kajing ano tu dak tin freng, ki on dak tin freng tu. Ka gift ban sha score ka nane ka ability mo. Ani kalau orang dak siro kajing la ban sha score. Mending ban bla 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 kan kamot bai sim la sngap dak sngap hitiau. kau hadu benda dep Hadu na dep kunik tin apa deng. Na dep no tu pan sama batai sabataya ka. kata kalau tang ke bu syutip Balai pada hani ubu khtir ni dep store. Malay bo ni usim paru hani om director ngai osno no ra khuri kalau tamta u ngala pana atau ketika ka buj keren ga jong paru ban bat itu ka ikhtiar long iem na jong kan tak nong kani huni ti kan wan ki aben tamo satu ni bu jing tho ya kan ni oh hinong tho ke de ka wei kan ne dan lang se tho ni kan dei ka ba lai tu khana pate iya ka ba Tapo palabu ni pada ban penbang ya kalau kombu kentin ha ka jing tho labu ni kham kam sho ka ta ma pio ya ka poin kan na mar ka poin ni kam dei manu ba itu ka poin ni kelong ka jing banai ka khubor sa phang jong Joseph na mar ka balai itu ila da puli te mingi ki puli ni aktif manu ba itu Henry u paru pada habu keren ni Joseph phang jong ka jing bana u Joseph aktif manu ba itu Mula ada kerpat kan cuma. Har kalau asal lebih kerpat. Nak mau yang ngau dan kamu paru. Thì tu kada khot ka de u Joseph u phai kiti ni pharo. Bat hang ni ru wan ra yo blei. Om manga hindai u blei un aju bab sa phang ka jing sup jo u pharo. Blei un aju bab sa phang ka jing sup ka jo u pharo.